nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association Central Body kasing jong kinoi kai SSA hapo ka jela Meghalaya kapendap yang ida ka jinglongo ka bakraw manyoi bahagini ki kendiat sngi kepadem nakaliang jong u Deputy Chief Minister jong ka jela jongi iba Preston Tensong ila ong baya ka Khajna bala yolum naka petrol bat diesel ka leit tnad pule puthi kaba penlengo yang i balada kani ka Khajna kaba ki yolum na ka petrol bat diesel ka leit tnad pule puthi balaipat mangi kinohikai SSA ki deficit ki ad hoc mengihaban mat i shibon ki jinge la ngiong la ka baidai bat ka tulop jongi la badai bat kiwei ki benta ladangi kren ka baidai bat ka tulop ngi kinohikai SSA na ka por sikapor ngihap banlai dawa na ka sorkar ngihap ro ban mi surok ban perbena ye ki program jingi ki paper khnang ba ka sorkar kan siu ye ka tulop jongi wat hadu menta nakaliang jong ka sorkar kampat la ban siu ye ka tulop jongi ka badang sa hadu jong benai January tikane kalong ka ka bala penlengo yang iba lada ka sorkar ko ong aya kani ka tax ka baki ot na ka petrol bat diesel ka leit tnad pule puthi kadai ban batai shai ka leit namenta ka ka kam la kadai ha ka ban siu ya kutulop jong no hikai nila kadai ha ka ban building construction le ki ki benta ki bai dei bat ka tnad pule puthi bat ngiru ngi kerpat ya ka sorkar ba kadai ban penshai paiba khana ban kaliang jongi kum no hikai ro ngi shai lang ba hadu ka no crore pa ka sorkar ka yo ban lum Khajna na ka petrol bat diesel ya ka ba kat kum ka jingkam jong deputy chief minister badon brom jongi baya kani ka pisa la pendon kam syaka tnad pule puthi kai ka ba arpat ka ba nakaliang jongi ka Meghalaya SSA School Association ngisngeu khia kalong ba hanu snem bala deb hauna Julai nakaliang jongi ngina lekbo ya ka memorandum syaka sorkar nang ba state project director hakaba ngila karpat ya ka sorkar bahkan kentiu no ya ka tulop jongi kinohikai SSA kibadon ha ka jela Meghalaya kumba khar hajar sanspa sahu nyeungut kabalong atpar katkum kini ki regular teachers kibahikai ha ki government school kani ngidawa katkum ki kendon kiba laai hapo ka artiak arjar khat khandai patkum juro katkum ka state RTE rule arjar khatwei henry kaba pensngeu dio bat kaba penlango yangi kinohikai SSA baro hapo ka jela Meghalaya kalong ba danghang ni ki khendiat sngi ngilawan bodin ya ka file hakabai dei bat kani ka benta hakaba ngila lap banakaliang jong ka government kala kentai ban kintiu ya ka tulop jongi kinohikai SSA ya ka banakaliang jong u state project director ula pha saka state government bahkan bishar hakabai dei bat kani ka benta kumta nakaliang jongi kaseng sasisin ni kentu ni kerpat ya ka sorkar bakadai ban pensai hadu ka no crore banakaliang juga ka yo lum hakabai dei bat kani ka Khajna bat hakibenta ayu bakala penyai ya kani ka pisa khna bakan ombo kajing kurmar jingmut nani kajing ka umdum yangi kinohikai kibadon hapo ka state Meghalaya patkum juru ya upai ba nong chnong hi jong ka state brokabe kublesibo